Kublai ki viewers barok ki baju sultanat ban pe ya ka channel jonga khamtam ya ki video hakbe dei bat ki employment news hoi ngala penmi bun ki video hakbe dei bat ki khubor laikam te ngakarpat ya ki parlok khamtam ki badei ki parlok khasi ki baju sultanat ban pe ya ki khubor laikam ba nak beta ki jong phi ba phin apply ya kini ki kam ki balai ang ba ki department beper te hagni ka video ngan pentip shiphi ba ngaliang jong ka India Post GDS kata kaba dang shudap penmi ya ka khubor lai kam manha ubnai Julai te menta ka kenti kala penmi saya ka result kata hagaba nagaliang jong ka department jong ka GDS kala deban bu ya ki list jong ki candidates kiba kila debjit kata kabadai jong ki first merit list kata jong kini ki circle jong ka Andhra Pradesh, Assam, Delhi, Gujarat, Karnataka, Kerala, Maharashtra, Odisha, Punjab, Tamil Nadu, Telangana and West Bengal. Di hakbaya dei bat ka result jong ngi khamtam ki badi na po Meghalaya kata kabhap apo ka North East te nagliang jong ka India Post kala pentip singi ba ensapenmi hi sian hagini ki singi ki banwan te ngakapat ye ki candidates ki bala apply nak benta ki ki post beper hagba nagliang jong ka India Post kala panlai dagi 100 hajar tamai ki post ngasobha bephin page lanelej hagani ka observe website jong ka India Post malagapor khnang bephinyo ya ki jingtip ba hato ka ni ka office napo ka India Post kala pen tip nem ya ka result hakbe dei bat kinok jong snong jong ka Meghalaya kumban supen kan mau hapo Meghalaya ka India Post kala penlait hadu rus pa tamai ki bagian post tenga kermen ba ki candidates ki bala apply nak betai ki post ki balai hapo ka state Meghalaya kin yo ya kite ki kam ki balai te ba phintip ya ka result ke jongpi hadin ba ka India Post kala panlai subha ban kan mau ya u registration number rajong namar kin supen I tang ya u registration number nangta bat ka office lani ka division ka balai mano ba shajit te ngan sapeniru ka example ha kene ka video ha ba kila perlai lani kila penmi ha ka dei bat ki candidates ki bala dep shajit hapo state Assam tipin subha ban page example nang ni khnang bu phintip ba kijit kumno ya ki candidates ki bansa yo bantrei ha kite ki vacant post jong ka India Post GDS te banjit ya kite ki nong trei lani ki applicants na ka banta kite ki post baperu ki jet ya ki highest score marks ha ki exams ki baper khamta me ha ka matriculation te ngakarmen ba ki parlok ki jongiru kin shajet na ka banta kate ki post hangningan pen I ka examples kumno ka India Post na ka banta ka GDS online engagement schedule July 2024 ka penmi ya ki result pe pin I hangte ka serial number pin I division nangta office post name nangta post community pide na ka community ayu na te pin sayu I hangte na da jungi khasi kin thobe ST hadin kata pinyo I hangte ka registration number kedin registration number pinyo I sa ki percentage of mark obtained te hangne pinyo I ki mark obtained ka ba pila pendap hapo ka application forms kin penmi hangne nangta ki documents to be verified with kedin ba pila de ban pe kini baro khoy ba pila de ban shajit te pihak ban verify ya ki documents ki jongpi ha ki te ki office
te kum ha ka street me khlaya kin sa pen I hala gojong ka office namar ba kin don ki sub office kin don ki head office ha pi mut ban tray te for example shpu menta kum ha shlong ka don la kumno de ki sandu tuligi sub office ki ba ide ki tanat te phya ban late ban submit lane ban verify ya ka documents ki jong phi ban pen shisha ba phi byang lut ha kapor ba phi le ya ka online application but ha kita ki documents ki ba phi don te phya ban late ban pen I bat ban pen shisha dala dehi ha kita ki office ki ba la mention ha gane ka list te sobha parlok hadin ba phila shajit te late na ubut ban pen shisha namar kinsa tho hangte ka heading hangte jong ba nadu kat notrik kin sa verify ke documents jong phi te wat no pen slam page bha yo le se phi lap bakut kanika date of verification of documents te phila du te kermen ba nagliang jong ki candidates lani ki applicants ki bla apply nang ta ki posru phin sobha ban late shaka official website jong ka India Post mala kapor khana mu phin tip ka ka notification ka ba kini ki pha bat khamta me na kumta ka result ka ba kan sapan mi ha kini ki singi panangwan te ngagar pat ki candidate selection pat phin ya sobha ban share like ba subscribe na ka banta ki information lane ki employment news ki banangwan yelada phi shem chanchar kumno phin login lane kumno phin tip ya registration number ngan sobha ban karpa ya phi bu ya ki comments ki jong phi po comment box section ki jonga lada phim tip kumno ba phin an yo byang ya registration number yo le say philaklet ngan sai ka ya phi ba phin tip bat ba phin yo byang ya registration number tangkatahi hublai shubun